Kublaya P baro ki bapet ya ka Good News TV bani pedang sobhai P shkani program ha kani kapor kani ka sngi ka day ka International Day for Persons with Disabilities te kumta ha kani kapor ka Good News TV ka danya ka way ka program ka bangin pen I ha pedang ka jong P ha ka bangin yo sngo ya ka jinkran na Reverend RPL nonglad iban ay ya ka jinkran shapang jong kani ka sngi kum joru ya ka jing shakri baka sinat ka ay na ka benta ki brio ki bedan jinduna ha ki dikhatmet ngin pen iru ya ki project jong kasinon ki betray na kabenta ki brio ki bedanjing tuna hagi dikhatmen Kani kasngi kadai ka International Day for Person with Disabilities. Alastang manakhe ya kani kasngi na dokasnem knais pa khandai puar. Hadian baka General Assembly jong ka United Nation klapas cek resolution baka lightrit jong bulan Desember man kasnem. Orakhe ya ka kum ka International Day for Person with Disabilities. Kibri kibran jiduna hit khotmet ki kentup ya kitu kibran jikata kamet kabor perkhat kabor sngow thu kabor yu ni kibakta ya kabor jing sngow jongke ko pelong iki bagi kendo ya shibun ki jing khanglat bar bakin omla bane simbata hake imlang salang hake jelong maringkat barki waipan kini ki brio ki ya kendur sibun ki jing nalor ki jing duna baki ki ladan lupa ka jibomla banyo ikitiar ki bedai bat ka jing don kam jongki ka don ru ker kom perkhat ker kom kren ker kom sumar na ki brio ki babit ki babiang ka bakta ya ki jing sngaw jongke ka sinat lingba jongka Social and Economic Life Development Department parapo jong kani ke department ka la register ru ya kawai ka agency ka ba ngi ai kata ka kum ka Agency for Sustainable Development Initiative ka shim ba ka jing ai ka jing shakri ka ba kerpang nakabenta ki ba kum kini ki brio kalong ka benta ka ba kongsan jo ka balang baka shimro baka ni ka di ka benta ban pendap ya kata kabutra Jesu ulaong hage gospel ka jong Lukas kalong ka basaur khot ka ba khat pra ka mangitip ya ka kum ka Nazareth manifesto ka Jesu wong kum ni umensi mutrai uhanga nabaw la pensle yanga ya kamanya lape ke gospel hagi beduk ula pha yanga man penpena ya ke jing pelat nagi bla set bendi bat ka jing penpet pat hagi matla ban pelat no ya ke bla ban ke sitam kumta ke KGP start sebngi halor jong kene ke jing sngow thu bat kene ka nongrem ka persang bat kner ya ki ti jo ke jarap balbal ai ki sakri na kamenta kini ki para mensim ki badon ni jidunai khotmet dakaba kraseng katu kani ki project ki batre kerpang na kamenta jongki hakesnem arajar pra laseng ya kamairang videjuti inclusive school kini school ka kerpang kaba ngi pdiang lang yaki kena nong puli ki badon ni jiduna khormat ki jongki bat ki babit ki biang ro ya ala de ki bagi puli lang ki san lang ki roy lang bagi ai ro ya ka jing pet bagi ka ka kerpang nakam tak itu ki badon ni jiduna hagir khormat gidon ro hakasnem arja khandai ngeseng ya ka weipat ka project kami ngitip ya ka kum ka community based rehabilitation program kaba ngitrai nakabenta kisnong ki bahap po ka mairang CNRD block baru kisnong ki bahap aka moderation CNRD block kenika project pat haga sedang ile ka sorbe bat pet jak jing don di bri don yang duna hi khatmet nang tangi ai ki awareness nang kam tak bahi yang sem jongki ba kide ban tip ya ka hok
jong kini giba yeng jong ki ya ka hok jong ki ba duna hagir khotmet gi bechlure ki ba kimdei ban buri lane ban leran hendrei ban mi sakmat ban yo ya ka hok ban yo ikilat jingrap bagi sumar ki bedai bat ki bakum kini gibreo hagasnem arja khat ar la sengru ya ka Reverend America School for Disabled haktai hamaulai kini pat kedik school ka ba ngi sim kerpang ben tang na kamta kitu ki badon ya ki jingduna ha ki khotmet khamtam ha ka bor perkhat ke jongki barngi aingu yublai ba hapdang ki jelenti ki ba hendrai kini ki project kila nang ya saprang hoj hadu mentah kinang don bun ki jek sat bangine dei ban telun saprang ye kini ki jiron kam yo bon nadu ki school building ki teaching materials nagamata jongki but qqki.com ko makabasiu ya ketulap jong staff but kiwai susu ka sinat takaba plejemut kam kerpang susu nakabenta ban ai ki sakri ya ki bakum kini ki parabensim ki badon ya ki jinduna ki hormat ki jongki hagesnem arajar arpoi kalarai ba ka KGP snat sabngi Sunday ka badai haka sngiu blai ka basau jom 9 November man ka snam on simru yaka kum ka sngiu blai ka bakerpang ban ken mau hage jingduai nakam na ki breu ki bron jingduna ha ki khotmet hagwa persang ban ai ki ngi sakri ka sinat ka don ru ye ki ngi jingthau ki jikthmu ba ki jing angnot ban ai ye ki ngi sakri kata kalong ban pensai ban pensngau thu khambhai ki khat ka balang nakabenta ke jing jongki ban ai jing tip ya kabenta jong ka balang nakabenta ban ai ki sakri ya ki badon ye ki duna hagir khatmet ban ken thop ban kedup ya baro ban bangin long ga jubab nakabenta jongki ban nyaw marangkat ban buram iwei pat hapdeng kijing apher kibobon bandum sa ino ben iwei ru na pdeng jongki ban penyar susu ya ka mission jo ka balang nakabenta kani kay sakri ban penne ban penbha susu i project jo ka sinat kiba klasdang ban trai kerpang nakabenta jogi beri kibdan yang jinduna hagir khotmet kumta hagwakum gani gasngi nakaliang joka sinat ka SELD department ka Agency for Sustainable Development Initiative ngi ai kublai yapi baro kerpang yikitu kibri kibdan yang jinduna hagir khotmet kani kani gasngi jongphi toblai una kerku una sumar kerpang yapi to tipru baka balang kasinat kadon berbor penyerap pan ai gi sakri par senda jongpi ki jingdwai ki bakerpang ge jongi ki long berbor nakabenta jongpi nakaliang jongi kasinat ngi khat bengi weru yaki prabanget yaki pramensim ki bakodor patungin yayas nokti pan ai gi sakri yaki bakum kini ki pramensim ki bakodor ki badon kam yaki sakri ki bakerpang ban wanra dasisha yaki sngau bagi jalong maringkat hapdeng baro kublesibon
kaniga school Reverend Amir Khan School for Disabled lasdang eka hosnem arajar khat ar hang te hapo kayeng balang jong ka balang yoring hap hang te hapo nolum but ka jingdon jong ni khna hang ni ka school jong benta hi ka long arpon ringut ki khna but menta pada habang ngidon ni ka school ngidon hang ni ka school building le jong menta but ngi kin reaction ni pada hosnem arajar khat nyu tingidon ki staff Prangut ki staff, napdeng gini ki staff, ngidon sangut ki special educators, langut ki special educators, but iway pada physiotherapists. Di ngidon ru napdeng gini special educators, ngidon kumangang ada special ed haka CPR under neurological disabilities, ngidon iway pada ide special ed pada haka autism ASD, iway pada ide EB ed special ed pada haka hearing impairment. Dan dalor kini langut dengan bangidon idon pada iwi no ikai pada ibla adap ya ke DLED ru mainstream DLED ti kajudon jungi khna hangni ki babon ki khna ki bawan ki digi wan bait na ka yeng ka ba nani na snong na po snong maulai nang ni bat ki ba ki snong ki ba marjan kum na po maupun bat nang ni na po pokse ru bat na po waindo nang tai ti dalor kini ki khna pada ki kadika school ka bangidon hangni kadika school ni khot ika ka special school kamut ka school ka bakerpang ka bangi betang ki khna ka bangi kai ngi shim ki khna handi de tang ki khna ki badan ga jurna ka ba song thu akti nong wing on intellectual disability but ki khna ban multiple disabilities cerebral palsy but ki we ki neurological disabilities regi khna ki badan ga de ka purely visual impairment lani hearing impairment ka bam dan jurna ka ba song thu lani ha ka ba de ba ka bor jongka neurological disorders hi ki khna ngim pedang hang ni di nata de ka bajing don ki khna pada ni ngi don ngi lai tuli ki stream the lai tuli ki stream de ki bangi don ka long ru ngi don ya ka main ya ka day school kan ni ka day school ka de bagi khna ki wan be kom baju long hi ki wan school man kas ni ki wan na yeng kam don hostel hang ni ti khna ki ba wan ki wan hang ni po school ha ka day school la ta pada ngi don ru pada ya ka outpatient department ka home management unit ka jing tmu jong ka home management ka lani ka OPD ka bangi ong badaru ka long bit ban kita ki khna ki basa marjan hajan jong ni ka snong maulai hi lani ki khna ki badon ki we pat ki jaka pada lani ki school ki badon kam ya ka special education services lani ki badon kam ki services ki be de ki khna ki badon jurna agar khot mat jong ki but ki badon kam ka jirap di hang ni pada ngidon ki physiotherapist ngidon special educators tikini ki khna ki la bande ki khna ki school ki snong ru tiki khna ina ka school snong jungi ki bagi don kam ka jing rap ka bangi song thu ba ka don ka jing bam biang ka jing hapok ka school ka bakin hikai bakna ki shamling e ban hikai ti tang ban ki te tai jun kam jung ki don ki la ban wan ro hang ni ban ham ban ta ngi don ki khna ki ba wan hang ni ngi don lai ngot ki ni khna ki ba wan hang ni di dalor ka ni ka OPD pade ngi don ru yakin ki ngiron ka pre vocational training unit ka jithmu jong ni pre vocational training unit ka long bait ba kidi khna ki bawan hang ni hikai ki ka kam ka jam khna ba kendami ken ki la ban penan kam ya kata ka kam ka bangila hikai ki denolon anta pa de don ki bala don ki bamla ti ka jing hikai ka jithmu jong ka school hi brok rowe ka long bait ban ka shan ki khna ban ai ki ka jing hikai ba ki la ban yang hala ki jat ba ken long ka shan na ka yeng ka sem la ka long ta ka kam yeng kam sem barot na mangi so thu ba om barot jong ki na ki gila ban mi balitri office la ni banya em ka mai jak po lang kom balong ki we ki brio ndai kat kum ka bor ka jong ki kat kum ka jing la ka jong ki de hang ta ka jing thmu jong ka school ka long ta ti ngi rakhi ka ni ka sngi ka lai trik la sha sngi kum ka lai trik December kum ka sngi ka jing ka ba kerpang ka jong ki brio ki badan ka jing dona ki khot mek ka jong ki ha bro ko ka perthai ngi rakhi ka ni ka sngi ba ka jing thmu jong ni ka sngi pa de ru ka long ru ba ka kran ba ka team la ni ka phang pedeng ka ba ki don kam e bangi kran phang bangi de ki brio badan juduna ka tho ru ba ki khna ki badan ka juduna ka khot met la ni ki brio ki badan ka juduna ka khot met ki long marning kat kin kat dor ba ki we pat ki brio ki badan ka imlang ka salang but lamar ka ta ka daw na ba bandung kat dor pat ki de ka imlang ka salang ka don kamru de ban pen kre ele di ban ku dop lang ki di ki brio de ha ka imlang ka salang la ka long hayeng hasem la ka long ki jaka le ka ki jaka sobha langi ong ka park langi ong ki theaters langi long ha ki tourist spots ki bingi ong la ni la ka long ha ki yeng mani la ni ha ki yeng mani blay ki nu ki yeng mani blay ru ka jutmu ko long kom ta bat kham tam e ru ka ba ha bangi kran je pang accessibility ngi kran ru ka accessibility of information ka accessibility ya ki aids and appliances
ka ke junon kam jing khna ka kum khna ubom yo so menta u khna ubom yo so ula ampun kam ka hearing aid ring don ru ka app de menta ka Meghalaya Sign Bank app ka bangi ngila ampun kam menta ki khna ki baduna ka bod yo so la da menta nga don kam nga de ubri ubadon ka jaka tre ka bangangam lang ka sign language ling bang ni ka kaling bang ni ka app de ngila ban penon kam bakna bangila ban kumno bang ka hikayengi kumno bangila ban communicate de bakidi ki khna Tiyan dalawar kan di ka school ka jitmu juga school ka long bet mendai tam mengi pedang ki khna hang ni ndai ngi tmu ru pada ru ka jitmu juga school ka long bet ngi don ki khna ki bawan hang ni bat nang ni pedang ki persang ru man integrate de ki sikwe pat ka school ti ki don ki khna ki bawan hang ni tang support nama ka junon kam juki ka long tang support bat nang ta pada ki rung byang pada sing ki school pada ki badan hagi snong ki thau ki jungi khub shibun
akan ko ka jemit ke minta nga kung CBR ka ngawan hanik kayo hayong ikong nakabantaban pet kini ki kanong ikong tinungro namar ka biade bat ka project jungi ka CBR mental health program ngakateng junga kalong kong bansi jerua na ka sinong umpit bente bate ka kamram ke jungi nadu usnam arhajar khat nyong lasdang banjun bantre yakni ka project ka kumba kasingat kalabu ini benta ka bangi ngi yarap na benta kini kibran kejimta kejung bejung perkhat ha kayin ikong kibadan arngut ki khon ma ki bayo eta kejing pang ka bakta kejung bejung perkhat jungki ar posem kil adap benta bakilayo yakni kejing pang ma kejing pang kejung bejung perkhat omde na du bagi dang kha handai hadien bagi lahe lasan te kakamram jungi ngiwan shisin shibanai na benta jungki hakapon ngiwan shim follow up menta ubanai kilong kumlo kam kacing pacing kha jongki te handa ki ngilayo kacing kan na email ni na try jong ni ta ita inong pang te hadin na layo thu ngila shim follow up ki ngila tho te hadin nang ta ni sale shapo ha sanke ngil I follow up ki doktor hantai te andala de I follow up tentu ngila sayo kita wai tentu kabenta jungi kalong bangi ni fokus bahagiannya ki ba om day ban pep bandi yuk ni dawai kumba kasinat kalap ha yangi ni kwa ki video jungi ru kinyo kata ka bangi ni syakri ki kan I min ki bag kinyo ru de kiwi kilat ki jingarap na kabenta ban le ki scheme pe lamba ki ICDS kilat jingarap na benta jungki namar ki don kami ka dawai hawat kayin kasan jungki kalong kabombe kembanda biat abiang panama ilong tang kilong tray belama baba ada differently nang room ka de kon ka resalin nang room dalam tag na ka ong nantang na CBR na kala yarap suwon kanya yi kam tang pibe duna ka yo ko tang namata yi biyindi la da ta beli chem kita ki jawai ke ong yarap namta ki nei pang system te ngala samantai suwon ki me ki lawan pampoi ki dawai yong ke le men chua te kor pengedang chem be da ka bedang be bela de te yi namla ki ben biang wat ki dawai ro ting en bi yo benchim en be yinum yo benchim ka ong duna bisa ngabu ka bor sarkar ki be pit namata ka ko ki kera mun yarap lem namata ki na ki be pang wisdom ki kinai naman kalak ta shbona yi ki yung sen wat kabam ka doj be ki bam la sngoy naman kila chubam be klem tre klem kta wat dat uberet ro le happen biang lot nadam sedang kamtam kamero kabala temen kelaan la doi ro kala sistem kasemang spon kinam taka yo kot ro te nakalyang jonga ngalasang manirap ini I Marcos tas im shangoy pat ni wan bisek be I ngapingi pende exercise dikti jat untuk ngi pentham pende itu te hadin dap sansnang ni sa yalan ban asas ni ban hadin kata ada asas ki doktor ni isayo ikasa itu sebe nakalyang jongaru kawai kalong ba ngerap I hakabangan kikai ru I kumno bangan kikai ban itu ya kita ki kejeng ya kambat kapai ban identify la de jat ki kemot ki khamat kata ter teki ABCD itu 1 2 3 kapisar ngasyak kikai kane kadika A kata te habale shabar ru mapen hikai kini ki I ban ban shu akshan lo la da inang man kan lo itu te kane ke kalong kajing yarap ta ju I namarang ningkong bangawan mangate iting dengan kong lay ban lay iki no tendai kadang kasap kadang kata-kata lena banta jung iru hadin nga lawan impa shuwa bangan lay mangaru teh ilong ita iba kata ka klik ka jung okam jung I kalong ka bakloy bangan itu iki teh padang rele ustam bhal be jobar menta ustam bha padang rele long dap sadem o istam bha kan padang red ta bat bha kan he u nang I khapai la yo ang yarap dang yo tang to ka wheelchair
lagi orang elak kai ki oleh exercise ki ye lah yo lalu pun hikai kong le la kam start tam phal du pen khana de pen chi taw man pen hikai kong sa is anang ken mun le melihat tu le pen khana pen chi bam jung bam tu ki orang elak kai ki orang elak kai ki orang action ye ra wan pen hikai kong sa kan te